Shi bynta ban kner ïa ki kti ka jingsngewlem bad kum ka sienjam ban peit lem ïa kito ki longïing kiba duk ba rangli, khamtam ki bym ju ïoh ïa ki lad jingïarap na ki bor shnong ne bor sorkar. Mynta ka sngi ka kynhun jong ka Confederation of Ri Bhoi People ka la leit ban noh synñiang da u khaw, ki jaiñ syaid bad ki tiar ïing sha kawei ka longïing ba duk tam hapoh ka shnong Myrdon Nongbah ha Ri Bhoi District. Kane ka sienjam ba la shim kyrpang da ka KOP Seng Kmie ban leit noh synñiang sha katei ka longïing ka long ruh kum kawei na ki bynta ka jingshakri paidbah hashwa ba kane ka seng kan rakhe ïa ka lyngkhuh dap 25 snem lane ka Jubilee Ksiar ïa kaba yn sa rakhe shen. La ïalam khmat ha kane ka jingleit noh synñiang sha katei ka longïing baduk da u samla Shining Star Kynta, uba bat kum u Finance Secretary jong ka KOP Seng Kmie ha ryngkat bad kiwei kiwei ki dkhot ka seng kiba la leit ban jngoh bad ai sngewbha sha ka longïing jong ka Kong Bistoria Laloo. Liang jong ka Confederation of Ri Bhoi People kaba ka dei kawei ka seng kaba don hapoh Ri Bhoi kaba la slem, kaba ngin sa rakhe artat ïa ka Silver Jubilee ka ha mynta u bnai November. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen haba ngi ïoh kum kane ka lad ba ngin ai ka jingïarap ïa kane ka longïing kaba duk. Bad na ka liang jong ka seng ngim lah ban peit haba ngi ïohi ïa kum kine ki lanot kiba don ha ka area Ri Bhoi jong ngi. Ngi ïohi sha ba ki dei sha ki briew kiba duk kiba suk. Hynrei ngi la ïoh tang kine ki jingïarap kiba rit kiba khyndiat jong ngi. Kaei ka jingkyrkhu ïa phi kong ba phi dang lah sha ban ïoh ka lad ka lynti ba kumno phi dang lah ban ïoh ïa kata ka jingtrei kaba phi dang lah ban ïoh ïa ka bam ka dih, ba phi dang lah ban ïoh ïa ka ïing ka sem. Bad na ka liang jong ngi ka Confederation of Ri Bhoi People ngi kyrpad ïa ka government kaba ka dei ban peit lem kum ïa kine ki longïing kiba duk, ki dei sha kita ki longïing kiba duk, kiba ngi lah ban ong ba kim don shuh kata ka lad ba kin ïoh ïa kita ka ïing ka ban tei na ka met jong ngi, ba kin ïoh ïa kata ka bam kaba biang kumba ïoh kiwei. Kine ki longïing sha ka dei kaba ngi ïohi hapoh shnong ha thaw, ka dei sha ka ïing kaba duk ba haduh ba ngin ong kata ka jingduk kaba ym lah shuh ban batai. La long ba haduh u khaw ba bam, haduh ki tang ka jaiñ, ki blanket, ki khiew um, ki khiew ja, nangta ki tiar bapher bapher kiba pyndonkam ha ïing ruh ba kin ym lah sha shuh da ka bor ban trei. Mynta phi ha kine ki kam, kane ka pyrthei ka long kaba kyrduh ki kam bylla. Wat in ïoh trei ha ka shi taïew shisien eh, tang ka bam jong ngi ruh im lah shuh ban pynbiang, nalor don sa ki khun kiba dang rit. Te na ka liang jong ngi ka Confederation of Ri Bhoi People, tang kita ki kyntien ba don bok kong, phi nang shait nang khlaiñ, U Blei un nang ai ka met kaba koit kaba khiah ïa phi. Tang kita ki kyntien, khublei shibun. Ma nga kwah ma U Blei ruh don kyrkhu bad phi kum kane ka lad, lada phi lah te ka sorkar kan lah te ban ai noh ka ïing baduk ma ïa nga. Namar ka ïing jong nga ruh ka la jot, ka la bei kumne, te ma ngam sngewnud sah nud shong ba nga shong kynthei khynnah. Nga duk shisha hi, nga dang ngam thok ruh ngam shukor ïa phi. Nga kwah ma ba phin ïarap da ka ïing ka sem.